Shisha ngan ong ïa phi. Na kane ka daw nga sngew ban ai burom ïa kito kiba ring video. Kito kiba ring video tip, u ring ma u ne ring mano ne tip. Ta ka mut kane ka dei ka jingsneng ïa ki driver ruh mo. Namar ka jingleh jong kine ki pulit Meghalaya bad ka jingleh blackmail lane ka jingharass jong kine ki high level lane ki seng bhalang ne ki stupid ïa u ruh ïa kiba kamai jakpoh da kaba phi tip nongñiah kali de phi tip em. Nongñiah kali te u bun dei nongbylla em bapli. Ñiah kali kong jongno jongno tang ba u ïoh 10,000 shi bnai, don ba u ïoh 15,000 shi bnai. Don ba u ïoh target beit. Pala ma ngi. Ba dei kata kin liah ba nga nga sa ong. Ba dei na kata ka daw kin ba nga nga sa ong. Em target ïa ki briew na la jong, ki briew na bar sliang. Daw taf. Phi tip, kito ki briew kiba leh ha kato ka rukom dei. Nga te phin jrong ktien dei. Phin dei ka doh jong nga tok nei. Nga te ngam pat ïoh ban leh kylliang, ngam pat hun ra. Ngam pat hun ra ban ïoh leh. Ngam pat ïoh ban leh kylliang, ngam pat hun syndon ra, ngam pat hun syndon ra. Nga te shisha leh tet for tat. Me don pistol ne, me don. Mat ïa kren ïa kata kata ruh, nai ïa kren ïa kata kata ruh. Tang ba i byrngem hangne pyntieng kumne kumtai. Lada u bakla te ka mut, lada phi kheiñ pradoh prasnam la jong te. Kren da ktien ki liah balei phi jrong ka kti mynta liah. Me don hok aïu liah ba men jrong kti. Jrong kti la kajuh mo dei u kpa jong u. U pynbiang aïu, u bsa aïu, u ai bam ai dih aïu ma u liah. Ti ïa ti liah ba khim ti liah kam ha ka jylla jong Meghalaya lei kaba khim suda ïa. Ka jingduna ka don ïa. Ito i doh lap em, ito i doh lap, i ba la leh high level shu palat em. Ngang da phi. Lada im pan map em. Nga peit siar bha ïa ka dur khmat jong i liah. La ïoh i. Im ju dei ban leh kumto. Im ju dei hi ruh ban sngewkhla kumto. Im ju dei si, im dei si shuh, im dei hi ruh. Ba kane ka jylla jong i, ka dei kane ka jylla jong i mo, ba in leh katba i mon. Ngim dei ban ai lad kumto. Phi leh kumto em. Balei mem don khun don kti, mem don bahaïing bahasem, mem don tnga, mem don khun, mem don kur don jait. Phi leh kumto em, kam bha ra liah. Tdir. Na kata ka daw liah. Katno sien nga pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi, namar u riewkhlaw hi une u briew jong ngi. U pyndik u harass ïa ki briew la jong liah. Na kata ka daw nga shu ong, phi kynduh ïa ki briew bym nud, shu biang ïa kynduh ban. Ïa kynduh briew ba nud te liah. Ki sei shi libar, ki tied bad ïak bad ïak pha ïap ei syndon liah. Shu long kynduh ïa ki briew bym nud, shu biang. Kynduh ïa ki briew ba nud te liah, phi leh kumto te liah, phi jrong kti jrong kjat, da bakla te kren beit da ktien ki liah. Lada bakla ma u ruh balei phim ring video liah. Don bok liah ba uto u driver u shah leh kumto ne. Ka jingbakla ka don beit. Nai kren bun ha ka khim te liah. Ka surok kaba rit ngi ïa bakla hi. Dei ban ïa kren. Tang ba nga ïohi social media. Nga ïohi social media ba ito i dei i high level NPP. Sa wad detail ba mo u dei ne um dei nga ngam tip ïa kata tang ba nga ïohi ki ong ba uto u dei u hynmen jong uto u Somar 69. U Somar 69 mo. U Somar 69. Somar 69 te liah. U Somar 69 hap ong. U Somar 69. Uto te la dei beit uta u high level lada ka dei shisha kumta em. Nga ngan ong ïa phi ki paidbah ki dei ban sngewthuh. Namar ba phi tip haduh mynta ïa u dewïong ïa ka surok ïa ka Meghalaya ïa ka lynti syngkien baroh khoit pynïaid da ka NPP. Na kata ka daw kine kiba don ha ka sorkar NPP, kine kiba don ha ka party VPP, ki leh meng ki leh khraw beit kumto. Ki kwah ban pynmih huri hura ban pynmih kynrung kynram. Tang ba kim tip re ba naduh ka MP election ki paidbah ki la sdang sngewthuh. Bad hadien jong ka MP election ha ka MDC ruh kine kim sngewthuh tang ba ki leh da ka bor. Tang ba sa peit kane by election ruh. Pynïakor, pynïakor, leh main, leh khla, leh tough. Tang ba 2028. Da wan ka VPP ha ka bor ne. Phi ki khla baroh khoit ba leh khla mynta em. Phin ngat ruh nar liah. Tang kata hi. Phin ngat ruh nar. Kata te, kata te nga shu ong phi 100%. Phin ngat ruh nar. Lada. Ap shuwa se, ap shuwa. Lada ki paidbah jong ka jylla ki stad em, bad ki shemphang. Nangne shakhmat em. Harass seh, pyndik, leh kat ba phi mon ba phi don ha ka bor. Tang ba da wan ka VPP ha ka bor em. Ngi ruh ki ruh paidbah ne ngin shu ong ïa party VPP. Ai ngin leh ma ngi. Kine ki seng bhalang ngi khynñiat ma ngi ki paidbah. Me seng bhalang sharud. Me ki high level sharud. Wat ju batai stad ïa ka kam jong ngi. Ngi ngin ym ktah ei ei ïa ka jingtreikam jong ka VPP tang ba ïa kine ki sait pat ei ei kine ki rud ki kiar ne, kine ki surok ki lynti syngkien ngin weng beit na phang. Ngi ki ruh paidbah ngin weng beit na phang. Stop do. Ngin weng beit na phang. Me ki seng bhalang, me ki high level ei ei nai pynwit shuh. Wan ka VPP ha ka bor, ngin shu ong party VPP ai ngin leh hi ma ngi paidbah. Ngin leh ha kata ka rukom em, nai pynwit ïa ngi. Da pynwit, da leh, da pynhiar kput sa ngi ha kata ka por em. Kito baroh khoit ba don mynta, ngin ong beit ïa ka party VPP thep noh poh jel. Kane ka surok, ai ngin ïaid, ngin ïeng kumba ïaid mynshuwa. Ka checking ruh, lada phi checking, checking ryngkat bad ka detail. Ka detail phi dei ban ai. Ngim dei ban ai lad ba kin leh ha la ka jong ka mon. Na kane ka daw ka jingkyrmen jong nga ka don. Wat ïa ka by election lada ki paidbah jong ka jaitbynriew jong ngi ki sngewthuh. Ngin pynjop ïa party VPP. 2028 ruh ngin pynjop ïa kham bun ïa ka party VPP ban ïoh thaw sorkar. Tang kata hi kane ka jylla Meghalaya jong ngi ka sa beit beit tuin. Lem kumta lada ngim leh kumta em ki paidbah baroh khoit em. Ngin nang jynjar bad ngin nang syrtok shuh shuh. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Na kata ka daw kato ka jingleh, kato ka jingleh jong u ïa uto u driver namar ba ki la ktha maloi mynta. Ki la ktha maloi pyni bor eh khnang ban dup tieng eh. Shaei u paidbah un tieng? Wat uto u driver u khlem tieng, u thap u pyni bor u byrngem ruh uto u driver un tieng ïa ira. Don bok ba kito kiba ring video ruh em. La long thik ba shet ba phone ïa u. Ha? Na kata ka daw phi akhla, phi actor, phi ak hero, phi ak high level. Mynta te ngin shu peit beit, ngin shu peit beit ka police department ka shim action ne kam shim action ïa u. Balei u dei u tiger of the road. Sngap seh, u dei u tiger, u tiger of the road, u tiger of Meghalaya, u lion of Meghalaya, u lion of the road. Why did you do this? Why did you harass like this? Ha? Liah. Na kata ka daw liah. Ka akhla te liah. Ni thap te liah na byrngem ne. Nga seh dek sulai. Put. Ka an thaw mo u em tharai ka an. U dei u kpa ka an ne. U la dei u kpa ka an tharai. Nam bakla. Ka bieit liah, ka bieit, ka shlur. Sa peit liah, la chari sngi la dei pan map. Dei ban thep poh jel liah. Bam jan ni shim tu ka doh. Bam jan. Ka rudum liah. Ka rudum liah, para doh pyrshnom ne kheiñ para Khasi. Kum kato ka jait briew ba leh em to te liah kheiñ para Khasi liah. Tdir. Dau thap te liah leh ma rung ha ïing jong u, leh ma rung ha dwar ïing jong u, leh ma rung baranda jong u, leh ma rung ha ka jaka puta jong u te liah. Ka liah. Ha ka lynti syngkien ha surok ruh. Ka jingduna ka babu ne ka man ïa kren ïa khana ruh ym long na kawang. Ka ak te liah, ka ak te liah leh ma dei trai Kynrad jong kane ka surok jong lynti syngkien ruh ka mrad. Ka briew mrad. Tang ba shu ba don ha ka bor liah. Ïa. Ngan beit ïa ba don. Ka briew mrad. Ka jibing mrad ïa. La leh kum U Blei liah. Ïa ïoh ban ñion i ba dep ria te liah sngewhun ka mynsiem liah. Ka duk para ba heh ba kam lut liah. Da dei utu driver u dei u ba don ha kyrdan. Ba dei kata kane bang song map, sir, map, map. Ka jingïaleh mynta ka long beit ki barit bad ki ba heh spah liah. Da pyrkhat bha. Lada phim shim action ïa u em, ka sa poi ka por liah. Da ngi ïaleh em, sa peit, da la leh u barit em, da la pynki u barit. Ki thma u barit. Phi ki ba heh, ki high level phin shong ha ïing ruh phin ym neh shong re liah. Antad bha. U ju mlien ban leh mynta liah. Tdir. Ba ma ïa long ka Iran bad ka Israel bad ka USA. Ka jaitbynriew tang shi troh liah. Ni da ïoh ñion ni briew la jong tylliah ka leh ba heh tylliah la bo. Da ïoh ñion briew la jong tylliah ka leh ba heh. Ka leh meng ka leh khraw teder. Stot. Nang te ka daw liah. Thlok. Ni.